Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te kumba nga la ong ïa phi, mynta ka sngi ngan ai ka jinghikai sha phi kaba ïadei bad ngi dei ki nongïaid lynti pilgrim. Te kum ki pilgrim ngi donkam ban tip bha ïa kane kaba kum ki pilgrim kaei kaba ki donkam ban leh. Te ngi dei ki nongïaid lynti pilgrim ha kane ka pyrthei ba ngin leit sha kawei pat kaba long ka shnong bneng. Amen. Ïa kane kawei ngin ym klet ba kane ka pyrthei sngi kaba ngi shong ka dei ka pyrthei shong ïing basa kaba tang shiteng por ngin shong ha kane ka pyrthei. Dei namar kata ka daw U Jisu u la ïathuh lypa ha ka ktien ka jong u kaba ngin ïa phai lang bad nga, Ïoannis ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 2, aïu ka Baibl ka ong. Ha ka ïing u Kpa jong nga don bun ki pulit shongneh. Lymda kumta nga la ïathuh ha phi naba ngan sa leit noh ban khreh ka jaka ïa phi. Amen. U Jisu u la dep ïathuh lypa ba ha ka ïing u Kpa jong nga don bun ki pulit shongneh. Kaba mut ha bneng don bun ki kamra. Don bun kata ka kamra kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta ka jong nga bad na ka bynta ka jong phi. Amen. Namar kata ngin ym klet ïa kane ba kane ka pyrthei ka dei tang ka pyrthei ïing shong basa. U Trai jong ngi U Jisu naduh 2000 snem mynshuwa u la leit ban kiew sha bneng ban pynkhreh ka jaka kaba bha tam na ka bynta ka jong nga bad na ka bynta ka jong phi. Te ha pyrkhat phi kata ka jingpynkhreh ka jong U Blei na ka bynta ka jong ngi, ka jingpynkhreh ka jong U Jisu na ka bynta ka jong nga bad na ka bynta ka jong phi naduh 2000 snem mynshuwa. Ka mut ka jingpynkhreh kam dei shuh ka jingpynkhreh kaba malu mala. Hynrei ka jingpynkhreh ka long kaba bha na kiba bha tam. Te kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi? Hato phi pat haduh katno ka dohnud ka jong phi ka pynkhreh ïa lade na ka bynta ba phin pynsngewbha ïa U Blei? Haduh katno phi pynkhreh ka dohnud ka jong phi na ka bynta U Jisu? Lada U Jisu haduh katta u pynkhreh na ka bynta ka jong ngi, u la dep ban shah ïap halor ka diengphna na ka bynta ka jong ngi. U la dep ban shah lut na ka bynta ka jong ngi. Plus nangta u la leit sha bneng ban pynkhreh ka jaka kaba bha tam na ka bynta ka jong nga bad na ka bynta ka jong phi naduh 2000 snem mynshuwa. Phi ju pyrkhat ne em, aïu ka dohnud ka jong nga pat kan ai sha U Blei? Aïu na ka jingim ka jong nga ngan ai sha uta uba la pynkhreh ïa ngi kat kita kiei kiei? Namar kiba bun, ngam ong ïa baroh, kiba bun ki pynkhreh ïa lade tang ha ka sngi U Trai. Ha kiwei pat ki sngi ki klet noh ban leh ïa ka mon ka jong u. Don lei kiba wat ha ka sngi U Trai ruh ki shu leit tang ka syrngiew. Hynrei ka dohnud kam shym la don bad U Trai. Ka dohnud kam shym la aiti lut. Te lada ka long kumta, ka long kaei kaei kaba noh shiliang kata ra jur. Ka khraw palat ka jingïeit ka jong U Trai ïa ngi, ngi pat katno ngi ïeit ïa U Trai. Wat ai ba kata ra jur kan noh shiliang, hynrei katba ngi lah da ka bor ka jong ngi, ngi te ngim lah ba ngin ïeit kumba U Trai u ïeit ïa ngi, hynrei katba lah ei ka bor ka jong ngi, ngin ïaleh bad ngin pan bor na u ba ngi ruh ngin pynkhreh ïa ka dohnud ka jong ngi, ba ngin ai kaba bha tam ïa u man la ka sngi, man la ka khyllipmat ngin pyrkhat ïa u. Ka la don kawei ka por haba nga shong kali ha ka sngi Poh-Ïa. Te nga sngewtynnat palat ba ngan sngap ïa ki gospel song. Te nga shong hata ha kali nga sngew kynjah marwei, nga tem noh da ka jingrwai gospel. Te uwei u briew pat u rkhie shi rkhie raiñ ïa nga, u ong shi ong ïa nga ba, oh, leh kumba leh jingïaseng. U ong shi ong kumta te nga sngap beit. Hadien pat u la ong shi ong, ong shi ong te nga pat nga la sngewthait ba u la ong shi ong, nga leh noh kumno, nga jubab noh kein ïa u. Nga ong te ba, te lada ngin ïa tem ïa ki gospel song tang ha ka sngi U Trai, bad ki kam ruh kiba bha ngin ïa leh tang ha ka sngi U Trai, ha ki sngi Poh-Ïa ngin ïa leh pop beit katba mon. Te lada U Trai jong ngi u wan shaw ïa phi, ïa nga, ha ka sngi nyngkong, ha ka sngi ba ar, ha ka sngi balang, te shaei ngin ïa leit? Uta u briew u la ong, ani ko kong, kata te ka long kaba dei shisha. Phi la kren ïa kaba dei. Ka dei ïa ngi ba ngin pynkhreh man la ka sngi, ka dei ïa ngi ba ngin ïaroh ïa U Trai man la ka sngi, ym ba ka dohnud ka jong ngi kan pynkhreh tang ha ka sngi U Trai. Ngin ïatem ïa ki jingrwai gospel ha ka sngi U Trai. Ha ki sngi poh-ïa ngin ïatem noh da ki jingrwai pyrthei. Kata nga la lap bun bha ki longïing da kaba burom, map ïa nga. Te ha ka sngi U Trai la dang step ki la ïatem beit tang ki gospel song. Katba ha kiwei pat ki sngi ki la ïatem da ki jingrwai pyrthei. Ka mut ki pynkhreh ïa ka dohnud ka jong ki tang ha ka sngi U Trai. Ha kiwei pat ki sngi ïaleh pop beit katba mon. Te ka long kaei kaei kaba bakla lada ka long kumta. Te U Blei jong ngi u dei U Blei babha haduh katta katta. U Blei jong ngi u dei babha haduh katta katta. U la pyni ïa kata ka nonglam lynti kaba long kata ka tiket. Ka tiket kaba ngin leit sha bneng. Kaei kata ka tiket kaba ngin leit sha bneng kaba ngi hap ban don? Ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka dei ka tiket kaba ngin don ha ka jingim ka jong ngi. Namar phin da peit Jeremiah ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 3 ka ong kumno. Jeremiah 3:11. Map ïa nga, 11:3. Jeremiah 11:3, nga bakla, map ïa nga. Jeremiah 11:3, aïu ka Baibl ka ong. Bad to ong ha ki, kumne u ong U Trai, U Blei ki Israel, to long ba la tim. To long ba la tim uta u briew u bym sngew ïa ka ktien jong kane ka jutang. Jeremiah 11:3. Ka ong kumno? Bad to ong ha ki, kumne u ong U Trai U Blei ki Israel, to long ba la tim uta u briew u bym sngew ïa ki ktien jong kane ka jutang. Long ba la tim. Kaba mut ka tiket kaba ngi ngin leit sha bneng, kaba U Blei u la ai ha uwei pa uwei u Khristan, ka dei ka Baibl. Te long ba la tim ïa uta u briew u bym pule ka ktien ka jong U Blei. Lymda u pule, kumno un ïohsngew? Haba u la pule, haba u la ïohsngew, haba u la leh, u la ïoh ïa ka tiket ban leit sha bneng. Amen. Dei na kata ka daw ba nga ju hikai barabor ïa phi ba pule, pule, pule bha ïa ka Baibl. Pyndep lut ïa ka. Ym tang shisien, ym tang arsien. Ngan ym buh pud. Hynrei katba phi dang im ha kane ka sla jong kane ka pyrthei, ïai pule, ïai pule, ïai pule, namar kane ka long ka tiket kaba phi phin leit sha bneng da kaba phi leh ïa ka. Namar kata, long ba la tim ïa u briew u bym pule, namar lada um pule, kumno un sngew? Namar kata phi hap ban pule, bad haba phi la ïohsngew, phi hap ban leh, ba kata ka dei ka tiket kaba phi phin leit sha bneng. Te kaba ar pat, ka dei kaei? Ka jingai bor. Ka jingai bor ka sabut ban pynshisha. Ka jingai bor ka sabut ban pynshisha, kaba mut ka passport. Ka passport, ngi sngewthuh, ka passport ka dei kaba ngin leit, jingleit na kawei ka ri sha kawei ka ri. Te ma nga bad phi ruh ngi hap ban leit jingleit na kawei ka ri sha kawei ka ri, kaba mut na kane ka pyrthei shong ïing basa sha kata ka shnong bneng. Te ban ïoh ïa ka passport kam dei ka kam kaba suk. Ban ïoh ïa ka passport, phi hap ban da ïaleh ïa ka, hap ban da pynbiang ki kot ki sla kiba biang, hap ban da ïoh ka jingpynthikna ba phim don kano kano ka dak sniew lane ka kam sniew. Kata ka mut phin ïoh ïa ka passport. Lymda phi ïoh ïa ka passport, phin ym lah ban leit sha kawei pat ka ri, hap ban da don ki jingpynshisha, ki kot kiba lah ban shaniah ba phi long kita kiba bit ban leit sha kawei pat ka ri. Kata ka dei ka passport kaba kynja mynsiem, kaba ngi ruh ngi hap ban ïoh kumba ki briew ki ïoh ïa ka passport haba ki leit sha kawei pat ka ri. Amen. Te kane ka passport kaba mut ba kine ki koidi, kine ki koidi kiba la ïoh lait, lehse ki don ki briew kiba leh ïa kano kano ka kam sniew. Te haba ki don ïa kane ka dak sniew, kim lah ban ïoh ïa kane ka passport. Hynrei lada ki dei pat kine ki koidi kiba la ïoh lait, ki lah ban ïoh ïa kane. Te nga bad phi ruh ngi long kita ki koidi. Ngi long kita ki koidi kiba kynja mynsiem. Te lada ngi ngi la ïoh lait, kaba mut lada ngi ngi la ïoh lait, ka mut ngi lah ban ïoh ïa kane ka passport. Te ngin ïa phai beit beit sha ka ktien ka jong U Blei, Jingpynpaw 21:27. Jingpynpaw 21:27. Aïu ka Baibl ka ong? Bad da lei lei kan ym ïoh leit bsut sha ka kaei kaei ruh ka bym khuid, lane uta uba leh ïa ka jingijli bad ka jinglamler, hynrei tang kita keiñ kiba la thoh ha ka kitab ka jingim jong uta u khun langbrot. Hangne ngi sngewthuh shai ba ki nongkam sniew kim lah ban ïoh leit sha ka hima ka jong U Blei. Balei kim lah ban ïoh leit sha ka hima ka jong U Blei? Namar ki nongkam sniew kin ym ïoh ban leit da lei lei ruh em. Tang kita kiba la ïoh map. Namar kata, kane ka bynta kaba barabor nga hap ban kren ïa kane kajuh shi kajuh, ym dei ba phi phin sngewthait. Namar ïa kane kajuh shi kajuh hi ki Khristan ki ju leh ïa kane, bad U Blei ruh u hap ban kren shi kren lang bad ki shakri ki jong u ïa kane kajuh shi kajuh ka bynta, kaba ong kumno? Bad da lei lei kan ym ïoh leit bsut sha ka kaei kaei ka bym khuid, lane uta uba leh ïa ka jingijli bad ka jinglamler. Ka jingijli, kano kano ka pop. Lehse ka jingbishni, ka jingarsap, ka jingpihuiñ, ka jingïakhwan myntoi, ka jingïathok, ka jingïashukor, ka jingïakhlem sih, ka jingïaklam sang, ka jingïakhwan myntoi, kita ter ter, ki jingïabishni bad ter ter. Kaba mut kine baroh khoit ki dei kita ki kam sniew kiba kum ki koidi kiba kynja mynsiem, ki ngat bha ha kane ka pop. Bun sien ki la long Khristan da ki bun bun snem, hynrei ki dang hap ha kane ka bynta. Bym don ïa kata ka dohnud ban leh ïa kaei kaei kaba khuid, hynrei tang kata kaba ijli. Bad lada ka long kumta, phin ym ïoh ïa kata ka passport. Phin ym ïoh ïa kata ka jingpynshisha ba phi phin leit sha bneng. Phi hap ban long ki koidi kiba la ïoh lait. Namar kata ha kane ka khyllipmat kaba mynta, katba phi dang ïohsngew ïa kane ka ktien, lada phi sngewthuh ba phi dang hap hi, phim pat lah ban ïeit ïa kiba shun ïa phi. Phim pat lah ban duwai ïa kita kiba leh sniew na ka bynta ka jong phi. Phim pat lah ban leh bha ïa ki. Phi dang bishni, phi dang lorni, phi dang arsap, phi dang sait lah ïa ki kmie ki kpa. Phi dang don ka mynsiem sngew sarong, mynsiem sngew stad, mynsiem beiñ briew, mynsiem tang ban peit sniew ïa kiwei, mynsiem tharai sniew. Lada phi dang don kum kita, ong ïa U Trai ha kane ka khyllipmat, tap ïa nga da ka snam bakhuid ka jong me. Ai ngan long kaba la ïoh lait noh. Ai ngan long kata ka koidi kaba la pyllait noh, khnang ba ngan ïoh ïa kane ka passport. Namar tang ki koidi kiba la ïoh lait kiba lah ban leit shapoh shnong bneng, hynrei ki koidi ki bym pat ïoh ïa kane ka jingpyllait kin ym ïoh da lei lei ruh em. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong, hynrei tang kita keiñ kiba la thoh ha ka kitab ka jingim u khun langbrot. Namar kata, ai ngin long kita kiba la thoh ha ka kitab jong u khun langbrot, da kaba ngi la kylla kaba mut bad la sait noh ïa ngi da ka snam ka jong U Trai. Namar bun sien ki dei ki Khristan hi kiba nang leh ïa kiei kiei kiba ijli. Namar kata, wat long phi kita ki koidi kiba dang shah teh haduh mynta. Bad ka por ban mih, ka por ban mih na kane ka pyrthei sngi, ka pyrthei shong basa, ka long i por iba lyngkot palat. Ïa ka tarik ym ju ïathuh lypa. Ïa ka tarik ym ju ïathuh lypa shuwa ba ngan mih na kane ka pyrthei sngi ban leit shata shapoh shnong bneng. Dei namar kata ka daw ka ktien ka jong U Blei ka la ïathuh lypa ba ngi hap ban pynkhreh, ngi hap ban sharai, ngi hap ban duwai namar ha i por iba lyngkot, namar ym ju pyntip lypa ïa ka tarik. Ngin ym buh pud ïa kata, lehse ki don katto katne ki briew shuwa ba kin leit ki la tip lypa, ki la ong kata kata tarik ngan leit, lashai ngan sa leit noh mei, wat nym leit ïew shuh lashai, nga la ju lap ïa kata. Hynrei salonsar kam long kumta. Salonsar kam long kumta, bad kiba bun hi ki leit khlem jingtip ha i por iba lyngkot eh. Teng teng kim pat ïoh ban ïashem. Bad ki paralok kim pat lap por ban ïakren khatduh, bad kiba ïeit kiba thoiñ ki la hap ban leit noh ha i por iba lyngkot palat. Namar ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba Un ym don ba tip ïa kata ka por. Ngin ïa peit aïu ka Baibl ka ong. Kam ki Apostol ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot ba 7. Kam ki Apostol nyngkong dkhot ba 7. Aïu ka Baibl ka ong. U la ïathuh te ha ki, ym dei ïa phi ban tip ïa ki, ym dei ïa phi ban tip ïa ki ïa lane ki aïom kiba u Kpa u la buh ha ka por jong u hi. Ym dei ïa ngi ban tip. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ym dei ïa ngi ban tip, hynrei ngin ym buh pud, ki don katto katne nga la ïohi kata. Te hynrei salonsar hi ha i por iba lyngkot iba ngi hap ban mih noh na kane ka pyrthei, namar kata to ngin long kita ki briew kiba la pynkhreh man la ka khyllipmat. Ngi hap ban pynkhreh man la ka khyllipmat namar ngim tip ïoh ngi hap leit noh tang shibit ruh. Teng teng ki briew ki dang ïakynduh briew mynta mynta kumne, tang poi ha ïing ki la leit noh khlem tip ïa kata ka por. Namar ha ka por kaba lyngkot eh ngi hap ban mih noh na kane ka pyrthei. Dei namar kata ka daw to sharai, to duwai, to pynsngewbha ïa U Trai man la ka sngi. Namar lehse don ki briew kiba pyrkhat, ym lei lei re, ym lei lei re, oh, dang sngew khlaiñ, dang sngew shait, oh, ym lei lei, ym lei lei, ine i pop iba rit, ine, ine, ym lei lei. Hynrei ha i por iba lyngkot ngi hap ban mih noh na kane ka pyrthei, bad ym don uba tip ïa kata ka tarik, kumba nga la ong ïa phi ba salonsar hi bun ki bym tip, tang katto katne eh kiba tip, kiba nga ïohsngew ki kam bah ki kam phylla ba ki ïathuh kiba ha ïing ba i la dep ïathuh lypa, hynrei kata kam long salonsar. Namar kata ha i por iba khyndiat eh ngi hap ban mih noh na kane ka pyrthei, namar kata long phi kita kiba sharai, long phi kita kiba duwai, long phi kita kiba peit bha ïa ka por ka jong phi. Namar phim tip lano phin leit na kane ka pyrthei, namar kata ai ngin long kiba pynkhreh khlem man thait. Ai ngin long kiba ap ïa uta u nongwan shaw ïa ngi khlem man thait, man la ka sngi ngin ap khmih ïa u, namar ha i por iba lyngkot ngin hap ban leit noh. Ka tiket jong ngi ka dei ka jamin. Ka tiket ka jong ngi ka dei ka jamin kaba hap don u nongbahkhlieh ïa ka jingleit lynti ka jong ngi, bad uta u nongbahkhlieh ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi u dei U Jisu u jamin. Namar ngi baroh ngi long ki nongkam sniew. Ngi baroh ngi long ki nongkam sniew. Namar kata ka tiket kaba ngin ïoh, ka passport kaba ngin ïoh, ka dei beit tang lyngba U Jisu jong ngi. Ngin ïa peit Ïoannis 5:24. Ïoannis 5:24, aïu ka Baibl ka ong. Ïoannis 5:24 ka ong, shisha shisha nga ong, shisha shisha nga ong ha phi ba uta uba ïohsngew ïa kane ka ktien jong nga bad uba ngeit ha uta uba la phah ïa nga u don ka jingim bymjukut, bad un ym wan hap sha ka jingpynrem, hynrei u la lait shiliang na kata ka jingïap sha ka jingim. Amen. Tang uba ngeit, namar kata ngeit ïa kaei kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Balei nga ong ïa phi pule, pule, pule ka Baibl khnang ba phin lap don aïu ha ka Baibl. Balei nga ong ïa phi shi dkhot ruh wat nym miss, hynrei pule lut ïa ka khnang ba phin tip, namar ba lym da phi pule, lym da phi tip, kumno phin ngeit? Phi hap ban pule, phi hap ban ngeit. Wat nym sngap tang kaei kaba ki briew ki kren, hynrei peit ïa lade ruh. Pule ka ktien ka jong U Blei. Dei hangta keiñ ba phin ïoh ngeit bad ba yn ïoh sait ïa phi da ka snam ka jong U Trai, namar U Trai u ong kumno, u don ka jingim bymjukut bad un ym wan hap shuh ha ka jingpynrem. Ngi baroh ngi long ki koidi, ngi baroh ngi long ki nongkam sniew. Ngin ym ïoh ïa ka tiket, ngin ym ïoh ïa ka passport lymda ngi la ngeit ha ka ktien ka jong u, lymda ngi la shah ïa u ba un sait ïa ngi da ka snam ka jong u, lymda ngi la leh lut ïa kaei kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Namar kata phi hap ban peit bha. Namar ba U Jisu jong ngi u long uta u jamin ïa nga bad ïa phi. Hap don ki nongbah jamin ba ngin lait na kane kaba ngi long kita ki koidi. kiba kynja mynsiem, hap ban don nongbah jamin. Lym da don kaba mut ngin ym poi bad u nongbah jamin ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. U dei U Trai jong ngi U Jisu, namar kata wat nym lehkai ïa ka ktien ka jong u haba u la kren, leh ïa kata khnang ba un bah jamin ïa phi ba phin ïoh ban leit sha kata ka shnong bneng kaba dei ma u kata ka lynti. Te ngin ïa kren khyndiat ïa kane ka bynta, ngin ïa peit Ïoannis ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 5. Ïoannis 3, ka dkhot kaba 5. Ïa kane ka bynta ngan sa ai jinghikai extra. Hangne ngin shu ai tang khyndiat, tang kat ban pynsngewthuh ïa phi. U Jisu u la ïathuh, shisha shisha nga ong ha me, lymda kha pat ïa u briew na ka um bad na u mynsiem, ym lah ban leit hapoh ka hima ki bneng. Lymda ngi kylla kaba mut, un ym lah ban leit hapoh ka hima ki bneng. Amen. Bad ngi hap ban pyndep ïa ka jingpynngam um. Ngi hap ban pyndep ïa ka jingpynngam um, namar ka jingpynbaptis ka thew ïa ka jingkylla kaba mut. Bad ka jingkylla kaba mut kam dei ïa ki khyllung kiba dang 5 bnai, 6 bnai, lane 1 bnai, 2 bnai, lane 1 snem, 2 snem, lane 5 snem. Hynrei ka dei ïa u briew uba la sngewthuh. Ki don bun ki briew kiba woh dong, kiba woh nia, kiba ong te kito ki briew baroh kibym pat pyndep ïa ka jingpynngam um kin ïa leit lut sha dujok, lada ki dei ma kane ki briew kiba hok ruh. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, wat nym bun jingkylli haba ka ktien ka jong U Blei ka la kren shai, leh ïa kata. U tip U Blei ïa kata. Ngam kwah ba ngan batai stad ma nga ïa kata, hynrei lada ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ngi hap ban pyndep ïa ka jingpynngam um, ngi hap ban pyndep. Namar ka jingpynbaptis kam thew ïa kaba, ïa i khyllung iba dang rit, hynrei ka thew ïa ki briew kiba la sngewthuh. Ngan sa ai jinghikai extra shaphang kane, wat nym sngew kyrkieh ba phin pyndep ïa ka jingpynngam um, namar ba nga kwah ba phin leh ynda phi la sngewthuh. Ngan sa ai phi ka jinghikai kaba long paka, kaba long pura shaphang ka jingpynbaptis, bad ynda phi la sngewthuh, sa pyndep ïa kata, ba ka ktien ka jong U Blei hi ka ong un ym ïohi ïa ka hima ka jong U Blei. Hap ban kha na ka um bad na, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, ngan pule sa shisien. Ktien ka jong U Blei ka ong 3:5, ka ong, U Jisu u la ïathuh, shisha shisha nga ong ha me, lymda kha ïa u briew na ka um bad na u mynsiem, ym lah ban leit hapoh ka hima U Blei. Namar kata hap ban kha na ka um, ka mut hap ban pynngam bad ban mih pat na kaba pynngam. Ngan sa ai phi ïa kane ka jinghikai namar kan sa ktah ïa ka por, kane ka long jrong bha ban tih jylliew ïa ka, te ngan sa ai ha ka ïa kaba biang kaba U Trai un phah ïa nga ban kren. Bad kane ruh ka dei kawei ka bynta kaba ngin leit sha bneng. Kane ruh ka dei kawei ka bynta kaba ngin ïoh ban leit sha bneng da kaba ngin leh ïa kane kaba ka ktien ka jong U Blei ka la kren. Ka jingpynithuh tang lada phi phla ïa U Trai. Ka jingpynithuh, ynda ngi la leit na kane ka pyrthei, ngi la poi sha kata kawei pat ka ri, hap ban da pynithuh ïa nga bad ïa phi ba ka jingpynithuh ka dei kaba phi phla ïa U Trai. Ngin ïa peit Rom ka lynnong kaba 10 dkhot ba 9. Rom 10 dkhot 9. Rom 10 ka dkhot kaba 9 ka ong kumno: Bad lada mem phla shynna da la ka shyntur ïa U Jisu ba u long U Trai, bad mem ngeit ha la ka dohnud ba U Blei u la pynim pat ïa u na kiba ïap, yn pynim ïa me. Bad lada men phla shynna da ka shyntur ïa U Jisu ba u long U Trai, bad me ngeit ha la ka dohnud ba U Blei u la pynmih pat ïa u na kiba ïap, yn pynim ïa me. Hap ban phla ba U Jisu jong ngi u dei uba la pynim pat, uba la mih pat na kiba ïap. Ka ktien ka jong U Blei ka ong uba la mih pat na kiba ïap. Ngi hap ban phla ïa kane. Phla ha kiwei pat ki jaitbynriew ki bym pat pdiang ïa U Trai. Phla ha ki. Namar ba tang kata kaba yn pynithuh ïa ngi ha khmat jong U Blei. Ngin ïa peit shuh shuh Mathaios ka lynnong kaba 10 ka dkhot kaba 32. 10:32, Mathaios lynnong kaba 10 dkhot kaba 32. Aïu ka Baibl ka ong? Ka Baibl ka ong, 10:32, uno uno baroh te uba phla ïa nga ha khmat ki briew, nga ruh ngan phla ïa u ha khmat U Kpa jong nga uba ha bneng. Amen. Bad uno uno ruh uban len ïa nga ha khmat ki briew, nga ruh ngan len ïa u ha khmat U Kpa jong nga uba ha bneng. Amen. Namar kata, phla ïa U Trai, haduh katno phi phla ïa U Trai? Phla haba dei por bad phla ruh ha bym dei por. Wat nym lehraiñ, namar ki don ki briew kiba sngew lehraiñ ba ïoh ong, oh, kine kiba leh bahok, oh, kine ki leh pastor, ki leh nongïalap. Wat nym don ïa kata ka mynsiem lehraiñ. Lada phi lehraiñ, U Jisu un sa lehraiñ ban phla ïa phi ha khmat U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng. Nga ainguh ïa U Trai, nga phla beit. Ha ïing ïap briew ruh phla, ha dukan ruh phla, ha lynti ruh phla, ha ïew ruh phla. Kat haba nga don nga phla ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ngam ju pynleh noh ei. Dei namar kata ka daw ka tiket bad ka passport nga la ïoh lypa. Nga la ïoh mad bneng naduh nangne na khyndew, nga dap da ka jingsuk, nga dap da ka jingkmen, ym don jingkhuslai hapdeng ki jingeh bad ki jingïaleh kiba bun. Namar balei? Namar ba nga nud ban phla, namar kata nga pynshlur ïa phi, phla namar tang lada phi phla yn pynithuh ïa phi. Ynda phi poi shata, yn sa pynithuh da U Jisu ha khmat jong U Blei ba kine ki dei kita kiba phla ïa u, ki bym ju lehraiñ. Lada phi phim lehraiñ, U Trai un ym lehraiñ ban phla ïa ka kyrteng ka jong phi ha khmat U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng. Namar kata, wat nym lehraiñ ban phla. Haduh katno phi ju phla? Ïit bha ïa lade, haduh katno phi ju phla ïa ka kyrteng ka jong U Trai? Hato phi buh pud ne phim buh pud? Lada phim buh pud, U Blei un ym buh pud ïa phi, un ai ïa phi ka bneng naduh nangne na khyndew. Amen. Ngi long ki nongphet wir ha kane ka pyrthei, ngi long ki nongphet wir namar ba kam dei ka jaka shong sah ka jong ngi. Ngi long ki nongphet wir ha kane ka pyrthei, namar kane ka pyrthei ka dei ka pyrthei shong ïing basa kaba tang shipor. Hynrei U Blei jong ngi u long U Blei uba bha. U la phah ïa U Trai jong ngi uba long U Jisu. U la phah ïa U Trai jong ngi uba long U Jisu, kaba mut ïa kita kiba ngeit ha u. La ai ka bhah. La ai ka bhah ha kita kiba ngeit ïa u, jar kat kiba mon. Ngi long ki nongphet wir. Lada phi long kita kiba ngeit, wat lada ngi long ha kane ka pyrthei ki nongphet wir, ka bhah la dep ai ïa ngi lyngba U Jisu, te jar kat kiba mon. Jar kat kiba mon kiba lah ban pdiang ïa u, namar ka bhah ka don ha ka kti ka jong U Trai, kaba u un ai kata ka bhah ha nga bad ha phi, ba ngin ïoh ïa kata ka bynta, kata ka bhah sha ka shnong bneng. Namar kata, wat nym klet ïa kane kawei ba ngi long ki nongphet wir. Ïoh phim don jaka, ynda phi leit nangne ym don jaka ïa phi. Hynrei ïa kita kiba ngeit ha U Jisu ïa ka bhah la dep ai. Hano? La ai ha U Trai jong ngi U Jisu. Namar kata jar kat kiba mon, U Blei u ai ïa ngi ka mon kaba laitluid. Amen. Te ka jingleit lynti suiñ, ka jingleit lynti suiñ. Ngin ïa peit ka jingleit lynti suiñ, namar kin don ruh kiban ym mad ïa ka jingïap. Ka jingleit lynti suiñ, ngin ïa peit Thessalonika ka lynnong kaba nyngkong, Thessalonika 4:17. 4:17. 4:17, aïu ka Baibl ka ong? Ynda kumta, ma ngi kiba dang im, ïa kiba la pynsah yn rong noh ïa ngi lem bad ki ha ki lyoh, ïa kaban ïashem ïa U Trai ha suiñ bneng. Te kumta ngin ïa long junom lem bad U Trai. Ka jingleit lynti suiñ kaba thew ha ka sngi jong ka jingrong noh. Namar kin don ruh ki briew kiban ym mad ïa ka jingïap. Namar ka por ka la poi ba U Trai jong ngi un wan bad kan sa don ka jingrong noh. Namar kata ngin peit bha man la ka khyllipmat. Namar kumba nga ong mynne, ba lehse phi pyrkhat, ngan leh la ka leh pop mynta, ym leh leh dang sa kylla ba mut pat shibit. Hynrei ha ito i por iba phi leh pop, namar ka jingrong noh ka dei beit shi khyllipmat naduh mihngi shaduh sepngi, lada ha kato ka por ka jingrong noh kan wan jia, kaba mut la shah ïeh ïa phi. Bad lada la shah ïeh, ka jingjynjar ba kan long ïa kita ki bym shym la shah rong noh. Namar kata ki bym mad ïa ka jingïap kin hap mad ïa ka jingrong noh. Bad lada ngi leh i pop iba rit ba rit, kaba mut ngin shah ïeh noh. Namar kata to ngin peit bha man la ka khyllipmat. Ngin peit bha kumno ngi ïaid, ngin peit ngor bha naduh mynstep haba ngi khie, pynleit jingmut ïa kiei kiei kiba bha tam, khnang ba haba ka jingrong noh kan wan, kaba tang shi khyllipmat phin ïa ïoh bynta ha kata ka jingïaid lynti suiñ, kaba long ka jingrong noh. Namar kata peit bha, long kiba janai, leh ïa ka mon ka jong U Trai, khnang ba kan wanrah ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Amen. Ha kata ka ri ym donkam dawai ïada. Ha kata ka ri kaba long ka shnong bneng ym donkam dawai ban ïada. Ngin ïa peit Jingpynpaw 21 ka dkhot kaba 4. Jingpynpaw 21 ka dkhot kaba 4, aïu ka Baibl ka ong? U Blei un ñiad noh ïa ka jingjaw ummat baroh na khmat jong ki, bad ka jingïap kan ym long shuh, lymne ka jingsngewsih, lymne ka jingïam, lymne ka jingpang kan ym long shuh ha kita kiei kiei kiba mynshuwa ki la leit noh. Na, kita kiei kiei kiba mynshuwa ki la leit noh. Amen. Katno nga pyrkhat, nga sngew enjoy haba nga pyrkhat ïa kata ka dur jong ka bneng, nga pyrkhat, nga ong ani katno ka long shisha kaba kmen. Ym don shuh ka jingïam, ym don shuh ka jingsngewsih, ym donkam dawai jingïada shuh ha kata ka shnong bneng kaba ngi ngin sa ïa leit nangne. Nga ju ong ïa phi ba nga la mad bneng nangne na khyndew, hynrei ngan ïathuh ïa phi, wat lada nga la mad bneng nangne na khyndew, ki ummat ki dang jaw. Balei ki dang jaw? Namar na ka bynta ïa lade te nga la hun kein. Hynrei haba nga duwai na ka bynta ka jong phi, haba phi ïa duwai, haba phi ïa request, phi ïa pang, phi ïa shitom, nga hap ban ïam, nga hap ban ud, nga hap ban shah jingit, nga hap ban shah shitom. Na ka bynta ka ïing ka sem, na ka bynta ki lok ki jor, na ka bynta phi ki khun ki jong U Blei kiba U Blei u la ai ha ka kti ka jong nga. Kiba bun ha kane ka YouTube nga don ka jingkitkhlieh ban duwai na ka bynta ka jong phi. La shisha nga la mad ka jingsuk ïa lade, hynrei na ka bynta ka jong phi ngam pat shong suk haduh mynta. Hynrei ha bneng ngim donkam shuh ban khuslai ei ei ruh em, tang ban shu mane, shu ïaroh, shu enjoy beit. Hato phim kwah ban poi sha kata ka shnong bneng kaba ym donkam shuh kiei kiei baroh khoit, tang ban shu rwai, tang ban shu ïaroh? Lada hangne ha pyrthei nga pyrkhat katne nga enjoy, nga pyrkhat ha bneng lei haduh katno. Hato phim kwah ba phin poi sha kata ka shnong bneng? Namar kata, ai ba ngin leh ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren. Ka pisa phi hap ban phah lypa. Kumba haba phi leit ban shong sha kawei, ban leit sha kawei pat ka ri, na kawei ka ri ban leit sha kawei pat ka ri, phi hap ban thep ka pisa, phi hap ban thep ka pisa na ka bynta ba phi booking ïa ki flight. Kaba mut ba phin leit sha bneng ruh ka pisa phi hap ban phah lypa, kynmaw ïa kane, phi hap ban phah lypa ka pisa. Bad ngin ïa peit Mathaios ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 20. Mathaios 6:20. Mathaios 6:20, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno: Hynrei phin ïa kynshew ki spah ïa lade ha bneng, ha kaba kam bam lymne ka khñiang lymne ka sarang, bad sha kaba ki nongtuh kim pynpei lymne kim tuh. Amen. Ka pisa phi hap ban phah lypa, ka pisa kaba long ka spah kaba kynjoh bneng, kaba man ba phi leh i kam iba rit ba rit ruh, i kam iba bha, la kynshew ïa kata ka spah ha bneng. La kynshew ïa kata ka spah ha bneng. Nga shait peit bha, nga shait peit kine ki briew haba ki shna ki ïing ki sem. Nga peit i para jong nga, katno i da pynitynnad bha ïa ka kamra thiah ka jong i namar ba i don shibun ka pisa. I pynitynnad bha ka kamra thiah ka jong i, i da pynlut da ka pisa la jong ban shna pynitynnad ïa ka kamra. Hooid ngam tip mo ha bneng, tip ngi don la ki jong ki jong ki ïing ne ngi hap ban ïa sah lang, ngam tip, hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong don shibun ki pulit, ka mut don shibun ki kamra, ka mut ngi don la ka jong ka jong ka ïing. Ha ka jingsngewthuh ka jong nga, lada kam dei map ïa nga, nga shu mutdur kumta. Te nga pyrkhat katkum ba ngi phah ïa ka pisa sha bneng, kumta yn shna pynitynnad. Lada hangne ha pyrthei ngi kwah ba ka ïing ka jong ngi kan long kaba itynnad, ba ngin ïa shna pynitynnad bha, te katno sha bneng lei ngi dei ban ïa kynshew ïa ka pisa ban phah lypa sha bneng, ba ngin ïoh ka ïing kaba itynnad, kaba ihun shisha, kaba U Blei u la pynshna na ka bynta ka jong ngi naduh 2000 snem mynshuwa. U la leit khnang shatei ban pynitynnad ïa ki kamra ki jong ngi. Nga ngeit ki kam kiba bha ki jong ngi, nga ngeit ki kam kiba bha ki jong ngi kiba ngi leh man la ka sngi, kaba mut kata ka spah spah la kynshew ha bneng ban pynitynnad ïa kita ki pulit kiba long ki kamra kiba ngi ngin shong. Amen. Te ki jaiñ ki nep ruh dei ban phah lypa, ki jaiñ ki nep ruh dei ban phah lypa. Ngin ïa peit Isaïah 61:10. Isaïah 61:10. Ki jaiñ ki nep dei ban phah lypa. Ngan shad kmen eh ha U Trai. Ka mynsiem jong nga kan kmen ha U Blei jong nga. Namar u la pynkup ïa nga da ki jaiñ ka jingpynim. U la pynlong ïa nga da ka jaiñ ka hok. Kumba u nongleit kurim u sien ïa lade da ka jingsien syntiew, bad kumta ka nongleit kurim ka pynitynnad ïa lade da la ki jingdeng. Ki jaiñ ki nep ngi hap ban phah lypa ka jaiñkup jong ka jingpynim ha ka sngi kaba phi la ïoh ïa U Trai, la pynim ïa phi, la pynkup ïa phi da kata ka jaiñkup kaba lieh, ka jaiñkup jong ka jingpynim, ka jaiñkup jong ka hok kaba phi ïoh mynba phi pdiang ïa U Trai jong ngi. Ka mut ka jaiñ ka nep ngi la phah lypa dei namar kata ka daw ha ka por jong ka jingrong noh, kine ki jaiñ jong ngi kin sa shu hap la ka hap, yn sa pynkup ïa ngi da kata ka jaiñ kaba lieh, automatic hi kumto yn sa pynkup ïa ngi. Namar balei? Namar ki jaiñ ngin ym phong shuh da kine ki juh ki jaiñ, hynrei ïa kata ka jaiñ ngi la dep phah lypa. Ka long shisha kaei kaei kaba sngewtynnad ba ngin phong kum ka nongleit kurim, ka mut da ka jaiñkup kaba lieh, kaba phyrnai, kaba itynnad. Amen. Ka jingbuh jaka lypa. Ka jingbuh jaka lypa, ka booking counter, nga lah ban ong, ka dang plie haduh mynta. Nga kwah ban ong ïa phi, leit booking noh lada don na pdeng jong phi mano re mano. Haduh mynta phi sngewthuh phi la long Khristan, hynrei ïoh lehse dang don kito kiei kiei kiba nga la kren naduh mynne shakhmat, ïoh lehse haduh mynta phim pat leh. Ka booking counter ka dang plie haduh mynta. Ïoh lap ba dier noh, nga ong ïa phi, khie leit booking noh kloi kloi. Ïit bha ïa lade, ïoh don na pdeng jong phi haduh mynta phim pat leit booking. Hap booking ba phin poi sha bneng. Bad ngin ïa peit ïa kata 2 Korinth 6:2. 2 Korinth 6:2. 2 Korinth 6:2. Namar 2 Korinth ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 2. Namar u la ong, nga la shahshkor ïa me ha ka ïa ba diang hun, bad ha ka sngi ka jingpynim ka la wan ïarap ïa me. Ha khmih mynta keiñ kata ka ïa kaba diang hun. Ha khmih mynta keiñ kata ka sngi jong ka jingpynim. Mynta ka dang dei ka ïa kaba diang hun. Ynda la leit na kane ka pyrthei, ym dei shuh ka ïa kaba diang hun. Te katba dang don ka por, leit booking noh. Katba dang biang ka por, katba ka ïa ba diang hun ka dang don, nga ong ïa phi, phai noh sha U Trai. Kiei kiei kiba nga la kren naduh mynne, lehse phim pat leh, leit noh mynta ban booking noh ïa kane ka ticket, ïa kane, namar ka booking counter ka dang plie haduh mynta. Te nga ngeit phi ïoh jingkyrkhu ha kane ka sngi lyngba kane ka khubor. Te to ngin ïa leit ban ïa ainguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Trai, nga dap da ka jingsngewnguh kaba khraw namar ka ktien ka jong me kaba phylla, ba ka ktien ka jong me, A Trai, ka da kaba pynhun ïa ngi keiñ ko Pa baieit. Trai Jisu ba kordor jong nga, shim ti kine ki khun ki jong me baroh keiñ ko Pa baieit. Ai keiñ ko Pa baieit kin sngewthuh kum ki nongïaid lynti pilgrim, A Trai, ka da kaei kaba ki donkam ban leh keiñ ko Pa baieit, kin leh ïa kata, A Trai, ka da ba kin ym shong sah, A Trai, ka da ha ka jingdum, hynrei kin shong ha ka jingshai ka jong me keiñ ko Pa baieit. Kin sngewthuh ba kane ka pyrthei ka dei tang ka pyrthei shong ïing ba sah, A Trai, ka da kaba ngi hap ban ïeh noh ha kawei ka sngi keiñ ko Pa baieit, ba ngin ïa poi lang sha shnong bneng keiñ ko Pa baieit. Ka shnong bneng, A Trai, ka da ka ri kaba me la pynkhreh na bynta ki khun ki kti ki jong me. Trai, nga kyrkhu ïa kine ki khun ki jong me da ka jingkyrkhu Blei ka jong me keiñ ko Pa baieit. Shim ti ïa ki, kyrkhu ïa ki, pyndap ïa ka jingdonkam ka jong ki baroh, ki don ha ki jong ki jong ki bynta keiñ ko Pa baieit. Nga da kyrkhu noh ïa ki met bad mynsiem bad jingim keiñ ko Pa baieit. Nga da aiti ïa ki sangti kiba khuid ki jong me, long ba la kyrkhu ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Ïoh lut ma me ka burom baroh khoit, nga pan kyrteng kaba thiang tam ka jong me, Jisu ba na Nazareth. Haleluya. Amen bad amen. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Ïaroh ïa U Trai.